ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 pusau Kemaklam ni ihang ni pengidan hang ni ha St Anthony's College hakaba kadon kini ka exhibition da ka jingat relam ka Shillong Records Collection Center bat kumjo bat ka North East AV Archive halor ki kam baladum thup da iba LG Shulai dan iba Gilbert Shulai ki baki ki kam ki baila lum thup ki thup na do ki kor khubor anta ki magazines ki posters ki cassette bat ki we de ki mar ki ba ila yo lat dan lum hakato ka por ka ba idang im hakan ka slapper thai kenika center Shillong Records Collection Center kalong ba long thai kalong nan adu boy pol dan knaru ila judan sultanat bahaban tpk angkini ki public administration tina kata kadao dan isi itu khana menshua bakpor isong class 7 ila hata kapor kadai kadon koi ke jingalang ke bahe ba angkia madan student hakata kapor ki political leaders kia ai ki jingkren kapor musyo bagin yo ka independence ke India kapor ti wadai song magna song dang don ka class ke barit sultanat dan tbh pangkita te kunta ila comment yo lat by in rich ta jingalang ti bad da kijing ya linti ju iru no bi sultanat pangkani ki political history dan lum banlang siwi wi kot TLC kata ketika bapen long ye i long kalong ke bangla itu lupa la song tu lupa ba in sengkum ya kini gejat center belum manlang ya kikot kibarim ki dulir kibadon kibadai bat ka political history kibadai bat ka public administration kita tenalor kataru hagajing lum jung i kini kikot kisla kamdei tang hakawai ka bentala ne hakawai ka liang jong kanu ka jinglum de ka laban de kibun benta hakaw political history lani ki laban de hakani ka literature laban de hakani ka sports and entertainment ka laban de ka literature kibun kum kita ke filaya ni baro yo i tika pinong ka contribution ka bai ai nang ban ong namar ba contribute tang ba kasyong hakajaj bin riu hui ki brio jong kajaj bin riu hui ki utilize ki pendan kam kumno ya ka jing ai ti tang ba ka bijuya thu brio ka ba pau perthai ba kalong ba tinapit agani ka jing ka news ko wan kalong ba kani ka SRCC ki jong ipa ne gade ka ba dei ka bala ai met badmin sim ringkat ba Dr. David Imli bakin wat kin thwet batkin explore ya kata kajing tip bat kajing lab ya ka nika lum jing tep jong Thomas Jones bat pena pe ini ki thu ni bakal SRCC ka lab ya kanika yo mau jing tep jong lum jing tep jong u Thomas Jones
kawai pat kalab kadeka kabangat harai kadeka ba lesi ha vi ipa i dei brio iba ile ban te song ka jaj bin rio marba hakatu ko jingrwa talawer usopet beneng phenlap ba kadeka jing itu khana kadeka jingrwa ka barwai na du rilang hadu kipli namata kata te kabai as ka jaj bin ka lesi kadai ru katu jing sinai katu jing ruai talwar so par beneng kalaban le ka national anthem jungi kum gajai ben re hunya utrap ru ladangi kwa pakan long ta te mentale le nga ngase ju i gidon kini ki kendaya ruai dangi don kini ki jing ya kendu jung ki para khasi be don sabaru kila ju ruai kini ki jing ruai ru te ki di kita le se ki ba ngalaban ong ki ba ki ilaj ke jaj benri ne ki babon hi te pilap ini ki kot slap in the page asa ki students ki research scholars su gila ban penon kam na ka shong gamon jong ki bakin penon kam ki ni ki baro ki baladon ha ni ka thiar lum jing tip mo jadi resi beli kau ba batulong kum kani exhibition kani ka exhibition ka kapor ka dap khat sans nem ki khot ka bronze jubilee ka kapor ka dega haka 1989 kalaju long ka exhibition ka baki organize kini ki hinya utrep endeavor society ki has haka ta kapor u governor jong ka meghalaya ude chief guest te pinda donini ka brief note jong ka Shillong Records Collection Center pinda pen pinla pi ki jing kren ke ka ki jing ki kot ki bai penmi amar ini pa junga nei imdei tang bai lum imdei nong lum ide hadin ide nong thoru tementa ide nong lum yaki dulil yaki kot kisla ki documents ki bla rim but ki bla kham rim but hagaju ko poru ide nong tho te finda pe hakata ka list ki don ki published but ki unpublished ki ba published ka don ki kot ki bagila display ti kidang don ru ki unpublished books ki ba blessing in senang ye penni kat badang wan ki por Ini podang ya samla. Ini juga mau bhai ini drama mesti pelong ke RCC, ke HT, CWO, amta kasbuk. Ahli konsumsi berkalong ba. Ini senjuk berkoi ba, mo penliakai ini do. Kimdon cium ta. Tinggal kerennya kini kumui nak ibas nat lah bantu drama. Arwan peniliakai drama nak liang gamat sakrang. Kawing isiam kajing kalong ba kamdon kajing kerja nak liang sarkar. Marba ka drama hi ban peniliakai drama kaba lut. Ban kajing mi ba kamdon. Kajing lut namar tang ban pria praktis ru simpor du si benar benai. Segi sound ki light kini kita iru. Jika jingmi pat kamdan tiga long ba. Ni sunat peliakai drama marba. Long kadi kasap kabo ai beli. Nei. Ti bat ki kasap. Jong ki peliakai ru kabun.
Dia pingi habang ipek pat yang ni ka theater po Assam, po Manipur, po Gui jela keleng India ki klan ma marbale dei na ka theater ba ki brio ki lek pat ki acting ki movies mo ki cinema but ki brio ki belayo training lamba theater khamsuk iki banak ki film cinema ai ting isngo ba wala ka theater kam don kata ka jingmi rei ka aila pat itu samla ki bron sab ka acting banle pat ki cinema banak ki cinema bat kumjuru haki advertisement dei tang hapo national hapo what ki international advertisements ru kairap la refidan background ka theater kan te nila persang hi banle kendu moi sarkar ban pan jing rap makin recognize kumbaki pensilur yakin gui hisap jing ruai ni gui hisap nei tingi sngo ba sarkaru kadiban kersan lem yak tu ki samla kiburan sap akni ga banile kai drama ni te ngakermen ba lamba kani ga Shillong Record Center ke ba ilalum ba Gilbert Sulai ba peni yaki kenhun ba per ibala Julia Kai drama rei kini bar khoi ki jalon namar balai ba ka jinggershan naglang sarkar Kaduna palat ti lembaga kani ga lan kwa ban kentu yang sarkar ba kani ka sab ban omro ban le theater kani ka sab ko ba yuble ti lada don hi ka jing pensilur nang lang sarkar kani ka sab ru kumbak sarkar kang ban promote ya ka talent ba per ti kani ru ka talent kani ka ba uai yuble ikibru kibran ka sab ti sarkar ru ka di kin ban pensilur kini ki kunhon ki ba penle ka ya theater kinla ban penle kai kan ban pendim yang ni ka theater aga jala jungi aita musim Ayo jing tip swangkani ka jing pin i kini ki jing bu jong i Pak Gilbert mo namangi tip ba isi bu pun paro hi ki records kini kita mo but ba i bu naman ta kapateng mo bakin yo ban wat ka research ka ba ka badai ka baja ka ba haka imlang salang but nadok surong hi ndanga pet minta ila bu lut hi mo kat kum ka ayu jung i te hendrai minta kala pher te kam don shu kum kata banya senyang haka ni ka rukom ken kala duna but ka research ru ka deban long janai phi ndai shu ka to ba shu google ba into bisu ngam so ya hap kan tabahi bada yo da kiten rai da kiba da lum da bu da katu kan nirap sisa kan yangi yaki kena lele ki bidang puli menta kanang ba kan nirap yaki yo ya keten rai jongki pateng jongki mo ban ong ha kata expertise ngate ngam da dei kata ka banda ong ya kata nai handai teng kasu ngalapai lut hi ki buon ki ikai and we have to learn every subject hi in the prakhan ya ka ba kidon ki collections kidon ki ba ibu different ki wat jong ka hima
te ki ngin katan rai kaban khamtam jong imlang salang jong ka culture jungi katan rai jungi kaba nginduk suthu kumnu kalong kaba yu te ngapet ngadang pet syu hi ka kaba yu mo tang patla ban yu tang bakasulong stang kita ki academicians ki bedalong experts kin patai beda ki kena school kumnu bokin kanwan kata kajing badai kan te ngapet ru gidon ki headlines ki ba teng menchua ki news gidon ki babiang gidon badai ki pen menta kalong bo pencusit no te so ka pet kat kum ka kapoi kapor kat kum kapor ba kanu ka balong kanu ka bamlong namar ba teng ka pencusit no ikna ni teng kam iu ni hawat menchua baden tapi ai ke ru kalong ka iu menta pin sei gitu kidon bade teng kala banum iu ru te andai ngapet bade at least to ila preserve kat ni kabang ni sisang ni aingu ye isbun kan ki bahayeng jung i bagi share kum ni hoi tamba ki kena don bok kin yawan kin mai kitip ba ka la don kan ka center hang ni kila ban keli kila ban ya yu te ka bah ba ki dai ban le ka research kum kini kin ya lap bah ki kena bakin learn bahaya ba dai kan Pi ba Gilbert idai umau lunai jongga jai menre ko jongi atam dei bang chuo ubule u ailat dengi ba ngan ithu iba gel kamtam kisnem prapu ar praplai propusau pin kan mau ba ngapen mi ka kot bor lili tiba gel idai iwei na kiba contribute ba yaki articles kamtam ya ka ki articles ki badai ya ka sectional ki badai himatasi ki badai ya history jong bajai benri ya ka yeng kasam ka jongi kum ka yeng jong ki sem sutanga ro inong sensar jong himajai tia ide ma i ba penmi ya kata ka pateng ka jongi kamtam ka yeng ka jongi hang tai idor jongi merat jong tu dia sem sutanga nomor ka yeng ka jongi ka dei ka yeng ka ba dei ban yo pateng ya ka imshep ilasan ya ka history jero haka talawer sok pedung mendai tang kata kajinya andang ala long legal advisor ya ka sales autonomous council ngalap ba ibagil ro ide iwe ni kisiam iba latrai bah kamtam na punta ka jai pendri ko jungi hanre ka iko bang nasyam kalong bakani ba ngatrai mdon mano ru ka jai pendri ko jungi bala la banbu benia ya ki kot kisla pinape ikiti ki notings ki jongi kita ki ongki ki cards gitu ki note cards ki jongi ibadalong benia ibadala ban wat benia iki tanagi kot ki jong i manta ni yo pun ki jing to kam tamanta kami kan ka debate kan ka jing thu jong sarkar ban amen ya seksero ni ha phai biang siki kot jing tho ki jong i ban yo ya ka jing sha ila tho shpang standstill agreement ila tho ik instrument of session ila tho ik himakasi ila tho from British India to Bharat India kaba I describe I batai benia bhai ya kanika jing rung ka jongi sport India te idero
Uriu udai uriu Idris. Pi kawai ka jinglong jong bagil kalong ba imdei ibabe e kapisa. Kum makajuk mentang ngi i pelot mo ya ga yu. Na kama ka por bi ai ka artikel nga ong ba mo kum ka buram ngin ya ai knet sot bai buram ban siu intra atap tra. Yang nomor ba kajing ai jong ai kini jing thok kari ban mentoi pai ba. Pi si melin ba dong kami ni ketien ba ka sensar pai ba. Ngidon kami kamon pai ba. Te ka ai kata kamon pai ba ngi hapan yalam yu pai ba un pai ha kalenti ka babiang. Te iba gil ro iba dei ibre iba yarap yang ha kiti por ngadang samla bangan smutu ba ya kani ka jai ben rio ajai kemi ka jung. Pi ka ngal asa si Amerika na he ngasan teh ti ngal asa ru sport khar na kama kuma goti tang nomor beli ki ong khasya ki bom yang tu de ki por nyoku lai gitu dah ki el state tang mo dang mi kama kala ka tang ka to ka jing tom ki asmis ba apan pait no kata ka asam tengah na saya tu iba gele kani ti ong isi ong inga kani ong ba baik ban so tu ya ka nong rim jong ka jai ben reung ni haban mat ki jing yong la ngim mat ki jing ngi num so tu ya ka jing kotor jong kani ka long breu man breu ka jong ni ka khen kor khen kha kani ka jai ben reung ba kerpang ka jong ni te na kermen ba ka slow record kani ka record collection center kabai la asang mai ngadang ya krem ba ikun jong i kun ka du i bang omba pidon kam ban penhe pidon kam pelong ayu nomor kani ka ba pau ngem kadai tang ni khmut tersim no empat don andai kila ajit i pidon kam tang ba la le da ka ba purai kani am pi wat ki bale research so kinyo kaji mentoy nomor hai kidon ki original documents pi kidon ki original documents nomor ba ila ban lewat nga kama por ba mi ka kot ko bor ka junga man kas ni man ka jan mit in wan sim san sipo copy ba in ta ba po ki archives jong ni te ka tu nga buram bai in mar man ka ni nga don kam kartu kan ni ki articles ka ba mi ka kot ko bor ka junga ki por proposal ngam yo na wai nga yo na ka record collection center ka junga te ka jai ban riu ka dei ban smongu ya ibagil bat na ai ka jing kersan ro iki bhai yang basam ba kani ka Shillong Record Collection Center kadai ban san kadai ban he bahkan kersan ya ka jai ban riu kham tami ka pateng ka barang san ka barang he ba kin yo ya ka jingtip ka basisa ni nomor ka jingtip ka basisa kadai ha kini ki jingtho idon ki jingtho ang pinapai kiti kot bor ki bami ki ba ayu hang te phi kata ka nationalistic spirit jong khasi kam tam ya kajing ki ekal state haga jo kapor ki don ki jingtho hang ne ki ba keren ya kajing wanrung ka jong i sport rin dia bi ka penpau kam dei su kitu ba tho kuma su ong ba tho scholarly ba tho ki ba pule lani ki professor ki kani ka dei ka record jong kajing im jong ki pai ba ki jong i ka baman kasi te kani nga kentu ki samla ki jongi bakin nanis khmat nga thrai kin organize bai kani baki kinda pulut por ban le yang te aga record aga Shillong Record Collection Center bakin pule ya ke bapun kini ki jingdal ka
exhibition ke bangile mentah kade ba ngele langbat kini ki bayin bahasa mju ba Gilbert Shulai ngai baro khoi ningi ngitip manui tai ba Gilbert F Shulai ide politician chua ba hadin nang tu i design daladap nang tu pede i penut ya kapor ka jong i baro khoi banlong kum tau historian kan nang ta ide ru balan trei borba ha kapor maka ka jela ka jong ni ka fight panyo no ka state separate state na ka Assam te namar ngadas ngap bahan ki bahing bahasem ki jong i ki ong ba iba Gilbert kadihi ka jinglong ka jong i so tho phi ya ka jing koridor jong kini ki kot kisla nang ta ki jing tho ki jing tar ki badal ha ka tu ka pon na banta ka lawai jong kari na banta ka future generation te i sedang i persiang hilai bor badal kat badon ki kot kisla nei i collect ibu i bahai sendong bahai ki te na pilih ya ketika collection jungi ngacu aitang inuksa beret kan kadon hakapor ka 19 hau siaja kendai spasan puar hakapor ka baki inaugurate ya ka district council hang ni te ki bun ha nah ki samla ha tu kapor ka bakan thop rui ba Gilbert Kim Sultanat ya ka district council ha tu kapor nomor ba ki don hendro mot kita ki nominated members kumbaki kot kita ki MDC Shusi ki ong kan ki nominate hidu governor jong kasa Kim Sultanat ya kata dia ha ka tu ka singi ka bagi inaugurate ki protest gitu ki kena samla but ha shwaban protest ki shem ya ka pledge Gadon kata hand written pledge jong kita ki sau pusan ngot ki kena samla ka tu kapor kan thop lang bat sandang bat kan thai ki soi ki tho du khulam ki soi ba kini shim benta rat ba ha ka jing ki la shai ga sni bat kadon ru ka jing ong ka jing tho ang tu ba ni kular ru bangino mi eno ibai ngen ya le hado bandakut de ki sai sau pusan ngot ki tho kan ti kumita ikot deng krop ibai syuk ngathai syutar na ka kot na ka kopi kia tho ande kumita ro ibu kata ka jing tho kaden ka no siaja ndai spasan puat ibu kadang don te itai di tangin nuk sai bedet ba bangala ban pen ong ki kumno ka collection jong i gadan te nang tap de ki bon se ki court cases ki don nang ta ki don ki proceedings jong ki meetings ha ketika collection jong i te how ndak kala start kata ka kam collection jong i nang tangi layo no ya ka state how 1972 how 1974 pade iba Gilbert ismo tho bakat kini ki collection have start no ka center te start ya kan ka Shillong record and collection center how sha jak ndai spa nyo pusau te la shai ka sngi kan ka SRRC kan dap san post nam te ki khon jong iba Gilbert ki kwa ban kenau le burom ya kan ka sngi kan ta ka daw ni penlong ya kan ka exhibition man ta ka sngi la shai ka sngi pada kan dap san post nam te phi kli ngam ne phi ong dan tang ki collection jong ba Gilbert hoon ha kan ka kenti bamenta ngi le tang ka collection jong ba Gilbert na man mi song tho ba kum long dien kum kini ki breu basa ha kan ka juk bamenta ngimla ban siu ko liang ya ka kam ka bai le iba Gilbert ngimla ban im don show ila khla na kan ka perthai de ka ka bangila bangin ai biang i ne bangin pen phai ka liang i ka ba pha ka long ban shu kan mau buram ya ka kam ka jong i bi le da ka ba ai ka exhibition ba ni bo ya ka exhibition ba i pelat ba ki collections jong i iba Gilbert te hoi ka center ka jong i kan ni ka North East India Archive kadai na banta baro ha hi ki state ha North East te ngi le hi man kan ni ko ba exhibition bal adam ngi le ka exhibition all the 7 states jong ka North East tang ba ya kan ni ka kenti bam tang ngi le strictly tang ka jong iba Gilbert tenga ko ban shimro ya kan ni ka kabu ban ong la da ki no na pleng jong pi ki ba pi so tho ba kita ki pa ki jong pi ki kni ki jong pi ki la tre ka ki di ki ba tho ba tar ki di ki ba yet ki bayat bnia ki historians ki sociologists ki don kum ki collections let's say ki proceedings jong ka meeting la ni ila ba long tang i poster jong kanu ka kam ka event ka ba ki le tu ka pon chwaru ni le pila ba ni trilang ban ngi ngin long ki ba kloi ban ya ai ka ti man ka ti ka dyang mangin le ka exhibition da ko benta ki pa ki jong pi yo le ki kini ki jong pi ki tu ki ba ju tho ki ba ju ni man ju tho ban ta la pi dang don kum kita ki collection na sai la da shubo tang
hayeng kin mdum don banyo jing mentoy na barang stikna ba kiti kinong tho jong iki tho knang ba ka future generations kan yo ya ka jing mentoy te nga shukwa tang sai sien ban kentu biang ye phi long kloi ban get in touch ban ngi ka center jong ngi ka don hapo St Anthony's College pila ban wana kanu ko por get in touch ban ngi long kloi bangin exhibit ji kita ki kam jong ki ka North East Archive sedang ya ka haus nam Hajar Khat Khandai kampat day ka ba larim tingi dang sedang hau Hajar Khat Khandai te ka purpose ka jongka archive ka long bangin collect tangi ki audio visual material kum ki dor ki berim nang ta de ki films ki berim ngi persyang men ngi start chwan nak ta kan taba menta perde ki o i ki brio ya ka kam ka jongi ki la kwa ban ya tre kam lang ban ngi even ya kini ki ku bor ki bladem pina pek to exhibition ki don ti ku bor ki berim ro ki la ya kwa ban ya tre kam lang ban ngi ki taru kan te yo let's see kani ka exhibition menta kan play lat ya ngi kan penhe ya ka kam ka jongi ngin ha ban ya chak taru namar bam don hadu menta ban collect ya kini ki kot ku bor ki berim baki documents ki berim te yo let's see ka kam hi kan knyat yang ngi syakata ngim tem tang balada kalong kum taru ngi long ke balak ploy na marba kani barok khai ngim le tang na banta ki student ke jongi kani ka archive ka de na banta ki breo jong ka state barok away jong ka North East barok away mano ki bakwa ban le research mar pi ngi smo thu ne larangi le research am larangi haban le yet ya ki data ban shule rong hayeng jong ki breo de ke basuk pia ban itu ban kim shania hero kam de ga basong te kanam long professional ro hi ba pin de la kumta hab don ka we ka center ka ba ki brio ki sok ki kloi ban wan ha ka no ka por am ta ka da ngi start ya ka ni ka research ke